Iro itrai ngipte song bhai phi baro hagani por hagani ga sngi ngai ba utrai udani ka ban kran hapdeng jong pi we ban pan sngo shapi ka ktin ka jong ublei ya ka ban long ga jing hikai ban long ga jing man toy ban long ga jing kar khu ka ya baro kar ki ba yo sngo ba padiang do ka ktin ka jong utrai na ba ka ktin ka jong ublei ko ang na ko gospel kar ko Yohanes hakalan ka ban ning kong hang tu ka kran ba shapang ublei ba long ta uktin ba ngi ai ngo yo try da shisha ublei pendu no engi lemne penduna ya kata ka ktin ka jong ha ka gm ka jongi ka banwan rai ka jing kar khu ban rai ka jing pen em banwan rai ka jing pen thamai ba kham ta me kata ka jing stan kumba ujai ka bu ang kata ka shithi ka jong ka no ka ban ning kong du khat ba san unu ru la da don manu ba dunai ka jing stat tu un pa na utrai ublei na ba de ublei kan ba ai shai kata ka jing start ban ai kata ka jing shampang but klam na nyaw shi liang yanu hande ai klo ya baro kat ki ba pat ba da ka diga pong aku aban pedang sngob hai pi bat ban puliro ikan ka ktin ka jong ublei ka ba ong kum ni na ka gospel ka ko Lukas ha ka nong ka ba ar ka dekot ka ba sau pohon reu ko ong kum ni kala jaru ba hadin lais ngi kila shem ya u ha ka temple ba udah shong ha pedang ki nong hikai udah sengap yaki bat udah keli jingkeli yaki de. Sengotra bah ketika ketien, haba keren sepang uni u Jisu menba udang kena hakata temple ushong hapadeng gino hikai, bat udah sengap yaki bat udah keli jingkeli rude. Bat hakenika por lengba ketika jingkeli na pipat kebangi wan ra syaki syakri ki jong utrai yang nget ba utrai udah ne ka ban jubab yang nga ban jubab ya pi ban jubab yang hilang iwe pi we ban long shisha ka jing mentoy ya kita ki bas ngap baro bar pediang ru ya ka ketien ka jong ublei apriang so bhai pi ha ka ka por syaka jingkeli na ki pat ba ka jubab na ka ketien ka jong ublei leng ba ki syakri ki jong ublei pediang so bha bat nga ha ka ka por ki syakri ki jong ublei ban kat bat ngi ha ka ka sngi i pastor rang i Sardoni lam konjo i pastor Richard badan rengkat bat ngi ha ka step ha ka sngi ko boleh syubu ni ka jong kat ka jong pi baro bat nganget utrai unyo e ka ban jubab ya pi we leng ba ki ni ki syakri ki jong utrai ngi sngo kuman ba ha ka por ban wan ra ka ni ka we ka jingkeli bat ngilai ya perkat ki bun ki jingkeli mo pastor ngilai klip ngilai ya pe ki bun bahagi jingkeli ki ba la poi shangi leng ba jong pi haringi wan man sakut hakani ka wi ka jingkeli ba leng ba ka ni ka wi ka jingkeli ka bangan ai ka ba wan na pi ban ai shiki pastor shi na hikai ban le ban sngo thu ba pat ya ka ktien ka jong ublei ru ban sngo thu ru ka ktien ka jong ublei ha ka gm ka jongi ka e ka ta ka jinglong koridor ya ka ktien ka jong ublei na bala dona pedeng jong pi iom nga tip suksyar nga kwa tip ujisu ulit school ne kadi kalong ga jingkeli ka balong simple ba hande ngin pet pat ngin le shu syakhamat habaya keli syapang kani mo pastor ki ya keli no ini la keli ong ujisu ulit school ne hande lang ba ka bas dang na ga jingkeli nga ngai utra udan ka ban kran sibun ki a te how to ha ka bible kabatay na ang bauji su ulit school. Kubang ala puli mantamo nang ne bauji su usyong hapadeng kita kino hikai. Bat udah snap eki, bat udah keli jingkeli rude. How tu kani ka dekat ka kran siya pang uji su usyong hapo school lani ha kata ka classroom. How tu ulit school ne am. Ha e kata ka school ada dan kata ka school. Mo tinggal imas ngap kani ka por ke e kata. Kata ka jingkeli mo misros ka balong ba kabasuk ru ba ka ba ero. Ba kabae kalong nomor ba hapo Bible kam ai jing pentip bat kam don kanu ka jing pensyai ba uji sulit school ni am mo bat ladapet hakawai ke benta uji su udi ublei ubawan kan haka jinglong do mo belawan haka do sispa udi ubriu sispa udi ublei ladapet haka tahu rukom dan kam hiro e ka school de mo bon let ya ka school ya ka banyo e ka jing hikai Henry haka do pat ada ngipet mah sispa haka jinglong do ke jogu ngisu itang na kani ka khot Bible pila pun puli ma phi mentama ba Jisu udah let sa temple udah let ban bu jingkeli te haka history hi haka kot history ma ki ba ju record ke history kamdan kanu ka jing pensyai hangno ro haka jing tho ka babatai ba Jisu let school de mo ti nambar laba ngipet pat ya ka wei ka kerteng bakila jukhot ki pat ba yo Jisu ki ongko rabai ma ki khot be rabai te ya ka ta kan tien rabai habala pensai ka bomot ko nong hikai te Jisu chimlo mana kita ki pat ba un ong wat khot nong hikai ya nga
hari habaki keli jengkeli ujuba bai lawan uta uriusat ru ban keli jengkeli no jisu ong kora bai ma abau keli na kita ki hukum ma kanul ta ki hukum ki bakam krau wan nomor udi uriusat ti ta uriusat ke bumut di lawyer ti lawyer hapo ka bible hapo di ju lawyer ke bangilong ki ba ngisem mementa ti riusat hapo ka bible ma ki kita ki ba pentikna bai ke jingtho hapo ka temple ki Parisi ki Sadusi ki rang ba ling do kini ki haban follow bet ya kata ka jing tho kat kum bala tho bala ai na kata ka tora mo kim di ban pen khen ya kata te mono ba pen tikna ya kata di kiri usat ki pet kita baro ti uni riusat habawan ban keli jikeli yu jisu sedang da kata mo kono hikai habau keli ya kata kumbot ui la diru ude no hikai riusat uai ka kardan ru yu jisu ru kono hikai te Mur ude ubriu batep bahkan. ubatip uni uriusa utip hai kata te ukeli u jisu ru kun he ka bombot ubu u jisu ru kasim level mo abu keli jikli te ukeli jikli ru kono ko hukum ki bakham khara mo ne kini ta ka gospel julka sipho ko khar bar busan udi udon ta uriusa ubade uloya mo umdi uju uloya ko bangi ong hapo ka bangi syam ka perthai bamenta tu ni uriusa data abo pentikna bai ki jing tho badi ban follow mo la diki Parisi ne ki rang bakling do ne di ni ba penting na ba mdi mano ban pen khan tu ni bawan hu jisu keli kata ka jingkeli wang kono hikai mo abo keli u da kata ka jingkeli ka ba ukeli wang ba nle akum do banyo e ka jing penem te ti u jisu ai u kata ki jingkeli u ai da ka jubab da ka babu jingkeli hi syapang kata ki hukum mo te u di u jubab hi daladi mo kita ki hukum bo jisu hi kai hi kata na kapor bo juang ba men iet you try ba blay jom ya ta ka download ke jemput ke sim sim baro ba men iet paramajang ba iet jele de ba kata ri ba ujuba ma uhi ukeli hu jisu te ni ba kata ka jingle jong ni rusa i uburam yu jisu kum uta unong hi kai mo te kumdi tang kata ba bun sim pin la ba bun ba kinok sa pa ko bible te ban long rabai kamdi ba baro an chulong rabai kum te ban long nong hi kai te haka perthai ba menta banlong nong hikai mo kam tam haki ju banlong nong hikai jong ka nyam ju banong rabai kadon ka kendon bamenta ki labu ba ki hab ban puli shwa mo ki dan kata ki institution ki jong ki school ki jong ki bi hab ban puli te kin daladap kita ki jong puli ki jong ki te ki la ken banlong ki nong hikai rabai are hapo ka por pa jong jisu ba kum kata kamdan mo ka kendon ken ha kadon ka school hari kamdan ka kendon pat bahab ban puli syuha kita ban salong nong hikai mo hari ki school pat hak to ki bon ba mon bat kadi ka kamram ru jong kini ki kimi pa syuha ningkong mo ye ke ban hikai ye ki khon ki jong ki ro mo dadak det hadok had arsenam be ki ai ta ka jing hikai te ya kata ka tora ba ki sedang ban puli ka te daladap had adok halai snam ki sedang ban bam den dat ka de ki la poi khat sau snam seneng pat da ki la ko ki la long exceptional ini ki kamlong ken kita ki balong syampang ki bakwa ban tip syusyu ti kila bandan personal lan di ban buat yanu utau nong hikai ti hapo ka bible ngimi ibu jisu ubut ini nomor kham tho la ban long yo don ru ngim la ban batai ya kata are ngi klami i pat hapo ka bible ba ken tho pat kum ta ba u jisu la buat yanu ban yo e ta ka jing hikai hadi ngi yo i pat tang kata ka wai pat ba mo na kata ka jingdap khat asnam jong jisu ulayo jing hikai abo keli jingkeli naki kamut e busulit tang bancu question yeki lekli jingkeli kumba kade ka rukam jengki juhi ya ka bakin keli jingkeli syapang katora na kita ki nong hikai Kenya mau sadan hang ni ngira smau tho bau jisu de hapo temple kini khadar sama te kini kini hikai gede manu kini ki nong hikai kidi kita ki wah ke kemar ki ju ki dan be kita ki bala abu ki nong hikai mah mar haki am kedan be kata ka yonadu ka testament ka baremi bawala hukum de Moses ban hikai pateng la pateng te kini ki jing hikai mo ki khon jeng ki e kamta te kadang ya ki por pat ki stang ban dan no da ka institution kam de e sho ka ba hikai tang ki mi ki ba namar ba kala poi ha ka por mo la pipet kam ha ka por jeng David tu la bu renti no kumno kin kini ki banang banyalam praise and worship mo kini ki nong tem e la kamta la ka jong wat ban hapo ka temple ban sakri do ka dan kata ka mo kata ka rutin be ki la abu ma ti keladaan ke jimpur nanti kadang ya kipor sedang dan ke jimpur nanti tekum ta kadang ya kipor ke sedang ban poi hakum ke kipor ba hidan kita kinong hikai pakai ki bahikai ya ka Torah bahikai ya kata Talmud lan kata ka testament ke pada jongki Israel ma ki bu kata ka testament ber kata ka Bible ke jongki ti kita kinong hikai ba ujisu ngala barang bo ulet ban keli jingkeli naki ngamdong bu jisu lit tenju eki maratu ko por ma are kade ka rukam pat jong uwe pu we uju ti kata kade shwa ningkong ni haduk hadasnam
te khat asnam do khat lai snam pakadan sakata khat sau snam shanding pat lada dan interest lada long exceptional lada kwa ban tip shu ya bandan pat hapo jong ta nahi kai bota nahi kai an kai deki ke te kalong hata karukam te ye bat jisu pat kamlong shai te ngimla un pen scam bullet school ne let school Naman hadin kat asnam kan matai syu mo Kan matai syu syu, kan thok syu. kan thok syu, ha. Ngimdan syu kata ka written record. Abang school ba masya je kai ka je fair bakla ba. Kade kata ru. Karon shibon ba je fair namar ba mo PVD miss menta. Mo mistros shit khat haka kam pidan pi kai ki 11 12. Tengah sibuk ke jikeli pada hatu pi kompas 11 12 serai. Sya ban long ban le long no Sini hikai. de. Ya ban long syaki. Jikeli de bakna ba kata. Mo jisul school na em kam syong haka school mengamong kemalong ni menta ta kalong mandatory hab ka school. Penlong ni hikai pi habandon ka umdi tang ka degree ban ong ba ngalapas ya ka 11 12 bangan hikai pi habandon ka higher study. Shushu bani kata mo la badi ka MEd BEd ke jopi ke DLEd ke ban kam mo Bandar kam ki training ru. ki training don kam ni kata te hanga nga su thu kat ko tin jong play ujisu la khot ni hikai mar ho yo ka school kum balong sadan kadon ka school kadon hari ka singsha jong ngajing hikai pada ka de gajing tikna ba pen i ngi pada ka du ka khot ba pikdo ngi ba usong ba usngap kata ka pen tikna ngi mot banlit school mo bat ngasngaw nga kamdi ba hikai tangi kiju kamla hikai sadan ki kerta hari ka de ngi ki kerta ro kata ka wai mar babuan ngi lagi bam makata ka jikli kawan ka kanek babuan baki khasi jungi lis ka bagi babit bathan bu ba ka jikli kata sebut pangim nang ban puli dangle ngimtip sidong bi pastor bantai pekan ma bi ngi sidong bai kitu pi thu ko san spa Gitu ban. kono pi thu mle school le pitip hari pi thu mar bla sha hikai pade pi ka jing per hangta ba play jing hikai pade kata uji suru nganget mola umdan ka school ka jing sha hikai te ulo dan haki kerta ke jung ubara ka jung khana ka jung kai nakadaw nganget mo bat yo i kata ka mo ka jing long tibet ka jung u ne ka jing start jung u bar umde ka ba kenja do pada hu pada ka compare kalau exceptional hu pada bani ki bre baro namar ba u pada direct but u musim u hangalu mo kalau direct be kata ka connection ka ji kai pada link ba u musim he ba unu bre ka jing sampang ka jing start umdan hal jisu ulo exceptional de hangta pada ka ba pen pair no u pada mo ha ba wan tu samlarus ba wan shu address you pastanat ba the greatest question nga ju ang wan unu bre umdan ha perthai ubawan ban keli mo ka jingle ka jung jisu ne ka jingwan ka motive jung jisu sha perthai ro ka tang ka wai ban ai jing em ya ubnreu ba unlaj na ka jing rem jonga mo joka pop bu unyo e jing bom jukot bu unyo samla wan da ka perfect question ho breu mo ho breu hare address pada you pada as a teacher bete Kono hikai. mo udah tip ngalingo sya ngalong mas marais bai kata ka jikli ka jung umut uni khona umde ba kom di kamtai mut mo uru la yo ba ka jikai mut ula poi te shata ula poi shadu shataro hare mut ka jikli ro komlet laki wei ki no hikai komlet laki wei pada ki rabai na ki wei pada ki you hare do breu badai piang wan do angko no hikai ba ba Tip sya no ban le. ngan le you banyo jibam jikut hangta ka diga jing pher ka jikai perthai ka ba kini ki wi rabai kini ki no hikai ki yo bat mo bat ka jing start ne ka jing tip jung jisu ba ka jikai pada ka balong perfect pada jung jisu bu ayu pada kan om ban yo ka jing bam jikut map sumari ko hukum umlong balat ka wiru ni ong ala balut kado ka jing sarong hu fitip nga ju ong ho ulit de basung si reu jisu kemen ba nganget kampen pa ka bible bu kemen mono ubriu try bambat e ko hukum jung blei balar try ublei jungi unum kemen de ba pi u mau udah kemen try nganget mau jisu dah syat kemen ra mesim ula balut reu jisu ong makawe meduna ta me ngakwa man perfect no hangta sna stang ko meduna man perfect snan wan ho bri bri biang ho no hikai address you beliu nomor uni ke bible ko ong la tenju habaro reklam pop Mabeliu maka jikai ka jungu kam de hak school adi hak jikai jung mesti bu khoite kata ka pen pair ka standard ade ka sosi ka dikata pada baju haduk menta yangi pada bangi ro baro ngila yo jisu the perfect one ngi wan shu unoi kai badai biang bang ngi wan har ngi ithu ngikut pestang unoi kai umdi nong pen em kai jisu umdi tong noi kai mo udu nong pen em jungi nong suspa ngi blakit ya ka pop ya ka sang ka jungi mo bolas di ni kata ro ding phana Sangat nak chef, sorry chef yang kata ba kadon ka jing per
balik ke school ban yo ka jing hikai na mar ka kata hi ka pertai hi baru ka wai ka war hi ka jing start kili ke school makili ban war ki kemi kemaru kita trestam kita let me not wala daki yala dikim de ki banang bastan mo ki badla pa on ki literate people handre ki kwa pa ki kun ki jong ki kin long ki banang bastat kin nang bat ki pa be ki shaka school handing ha ban sko to ka kham kong san ko ba people kan ma pi ong kata ba kham kong san par ka de ban yo sha jing hikai ba kata ka ba de ha o men sim no amun sim jong utrai bar kata ha engi shem le se bun sen ki khna ki khon ki jongi ki sakma no balena mar bale se hoi kila yo ka jing start par thai hanre ke e pan hangnu pat ken sheme ka jing start ka khtin ga jong u blai te ai ngo ru ngi don ki jing shakri he e ba ngi don ru pat ka jing shakri ha padeng ki khna ha padeng ki samla he e ba ki wan ru pat ban yo ki jing hikai Kami ke school. Kami ka school. Kadi sya hikai. Yes, sya hikai haba ki wana ka jeseng haka jing shakri ka bang ni judan ka ban hikai ki ka khtin ka jongu blay. But habang ekran syapang ka ninga ngo comment haru bandon haka ni ka sngi but kini ki laingot ki bala dai ru kumanai la ong mo. Ban long no hikai ngim sim la kha ban long ki no hikai ban su kha bi bala long no hikai hani ya lang ba ka ju ka process. Mo kum ki kena school. Ngi rung shwa ngila yo jing hikai shwa ning kong but hadin kata kumbau orang pas I sir don rumah anda bikla long shisha kila ngau tho bhai ka khtian baki kwa shu but hangta lapen jana ye ki ha ka khtian ban long ru pat ki no hikai menta ngangai pi baru ru pitem ba shwa bi pastor Richard dei pastor la nei sadoni in long in shim kata ka jing ban long no hikai ka khtian ga jong blai nei pastor rang in long I pastor kiru kila don ha ka school jangka jingsha hikai kim shim lale ka nung school ka institution banong handi kila don ha ka jingsha hikai but nganum kran spang kan ni handi ngakwa ba kini baro laingot hi kin ai ningkong ka jingeshem ka jongki kum kita ki badan ha ka jingsha hikai ha ka ktien ka jong ublei hangnu pastor sir don pipilaya don ni kataka jingkai menu kala sedang but kumnu ka penlongi ki pat ban mi na kata ka jinglong ki ba sha hikai la ki student mo hande hoi ha ka bible ni on ki sanran ki disciples de na kata ka jinglong sanran pat fi poi sha ka jingkhot ka jong blai ban long ki no hikai ka tinga jong blai ban long ki ta ki nong sharai kasdang kumno nga ai ti shapi ha ka ni ga for kumno kasdang kata ka jingya lenti ka jong pi na ka jinglong sanran sha jinglong no hikai la ni nong sharai anh ngồi chơi tôi nói cái này có po mà mình nghĩ ở bên nhà lom lang cái này có po bên nhà ai cái này chỉ cái cùng cái này có tiền cái trong play but snat cái ebe fly ekran nga so yo jingkru khu ba cái bala lam linti di Sudan berkum juri Pastor Richard pada kan kasi ni sukumen dan Pastor Richard bat ngi kan cái po mà mi yo ruban ai ya cái ji kai na kan cái tiền cái trong play shapi ki pat ba but mo habangi ni ekran kan kasi phang kata ka hay ka school ka bau Jesus Christ ula puli ngaget flayo ka jingsha akan dikasiling ba ka jaga juba ka jong Sudan but ni iru ya kata haka GM ka jong Jesus Christ but Jesus Christ ru kumala yalam mene di Pastor Richard yang bau dei unoi kai but kumjuru ka bokong santam do udai uta unong penem buwan ra ya kata ka GM hanga ba ngi we kibran kata ka pop but namar bo uni ulong ta unong penem tarau ka jingthu ka jong Jesus Christ abang puli ka ni khtin ka jong play nadu ka gospel ka jong Matthias nong maning kong ulong bet ba Jesus Christ wan ban pen em yaki brio na ka pop ka jong ki katari ka jingthu ka jong Jesus Christ ban pen em yaki brio na ka ta pop ka jong ki but abaw la pen em pa yaki brio na ka ta pop ka jong ki ka benta ka bawan ka di saban syai kai raw em habang aphai yang ni ka khtin ka jong play ka jong me ka ni ka gospel kam dei ka bawara yang abri we tang ka jing pen em Mereka gospel kawan ra ya ka jing penem but kawan ra ya kata ka jinglong ka jong blai ha ka jim ka jungi but aka sngi ka bangi yo ya ka jing penem kan mau ka jinglong ka jong blai kawan ha ka jim ka jungi nama blai ktin jong blai ko ang bla plong nga bri we pi we ha kata ka dor ka jong blai la pen wan yangi ha kata ka dor thmai ha ka jinglong hok ka jing khot ba ka jing shisha ka jong msem ong ka ktin ka jong blai tra bangi phai se ni ktin ka jong blai ha bo Chris yo ben rong ha po ka jim ka jungi kadang gani ka jing thrang ka jing sliang bangin kwa bentep ya kata ka khtian ka jong blai nama kani ka kata ka khtian ka balong ka ta ka jing shisha ya ngab ringi I we pi we but ni su tho igani amdei tang bangi la hon ha kata ka jing penem
tang la yo jing penem tang la yo ya kata ka jing kembam jukut berarti kena lahun no re namar bengi la yo ya ka jing penem ni kwa shisho ban tip ya kata ka ketien ke jong blai ban sutho ya ka ne ka ba ketien ke jong blai ke kren ya kata ka jing jelio ya kata ka jing jrong ya kata ka lenter ba ya kata ka penkiang jo kata ka ketien ke jong blai ka bomot ban sutho ya kata ka bomot hap sha ikai ka bomot hap dan hak keti kejat jong kino hikai but ni ya ni na ka gm ka jong uji squis ka mangila ong bo uji squis udai taw no hikai bo uji squis udai taw no penem haka por ka bo uji squis ula dep ban penbaptis yu ka ketien ka jong blai ka ong bo la lech syakari klau bo la sha ji nang tu ko ma sau pusingi bat sau pumiet but andala dep nang tu ula lech ban khot bat ya kita ki khat angot ki senran ki jong bani i kata bagi puli kini ki lightly ki gospel ka ketien ka jong blai ka pen i ya kata but kini ki khat angot ki senran aba ki kongo ya kata ka jing khot ka jong uji squis kamumat ha bagi kongo ha kata ka jing khot ki penret ha kata ka jing sha ikai ka jong uji su but ni i kani ka we ha ba uji su ya kren kini ha ka gospel ka jong Matthias kalau nong kebesar ketien jong blai ka omne dekat bakat pra ko habo jisu la ya harut ka duriau galilea ulai angot kishi para usiman ya bakat petros baut andrew ubau para jong bakidanya bread ya kata ka jar ha kata ka duriau na bakila julong kinong tong dokha ula ong te haki to ali na dien jonga dengan penlong ipi kita kinong tong brio kata ka ke ega bu jesus christ wang ali na dien jonga te ngan penlong ipi kita kinong tong brio kabumut ban penlong kinong tong brio uji suang buat nadien jonga ya but banlong kita kinong hikai ya ketien ke jong blai kemot ningkong do hap sha hikai mot habut shwa ya uno hikai mot dang labut uno hikai hang tang ngan salong kum uno hikai tarau jesus christ wang ale bot yanga bar kini ki khat arangot ki sanran am ki bot be ya uji squis lais nam shiteng hakti hakajat ke jong uji squis klai i shibun ki kamba klai i ya kata ktien belawan ning ba ka shintur ke jong uji squis ya kata ktien ke jong blaki ya sngo ya kata bat kini kita penret bet hakata ke ji kai ke jong uji squis bat kita pun ko ngo uji suang lom uji suang sam ka benta ke jong ki ke debet tang men le ta ban sam ban chu pun ko ngo bet uji suang kelet ban pelat ya kata kada kini be ki pun ko ngo bet kilai be ban pelat ya kada uji suang pun kre ya kata ka jing khawai ga nyam jaga jing lat le ong kini ki pun ko ngo bet ya ka ebo uji squis ukren bas ngot na bash pan kini kim jubo jingkeli mo bobon sin em kim jubo kli di tang ha wi ga sin em bo ki bu jingkeli em ga di tang ha to ba besar ki san hajar wang dakini arspa suka wang la sen besar umdam wang umdam dai tang hang ta re man ko pora mo bun sin em kini ki ko ngo be ya ke ebo jesus christ ukran mo kata de ke ji dai hapreng kino hikai bat ki senran bat kumbang bun sin mangiru mo ngila ji don apa ka ji lam ke ji pastor mo bun sin ho ni ko ngo be bun sin re ka don ko pora bagi ong kadan rute ka por ting ting kulong bolong gini ki senran ke kalau logical question kan ibu mau bagi bu kli ka jinget jung i ka jinget jingi le ne ka jingtip ke jung i nong hikai ke jung i hari ka logical question te ka jingkli ka ong ba long ka jingtip breu jingi ka tip ong ba arspa suka num dap te kanum long ka bala re jusu ka long bala pde ba ubahok im da ka jung i re ka jinget re kum senran pde pat yo ka jingi kai pde kata ka jinget pde em utei no hikai udan namar bleyu namar laya limba la yo ka jingi kai laya limba re kum ki senran ngim pa ya limba nang tamai nang tamai long ting ting udan di jingkeli la se kum ta la se long ting ting yurungi abang abang ya be poso bantai ba kum jori poso mulong bubun hak baki ong ka benta ka jingi be kede be bangi pun ko ngo re kedon ke por ngilong balong gini kisanran ngibu jingkeli yaki bat abaki ngibu jingkeli am ki kilai ilupa ke ke baki kitemu haga jimu ka jiperkat ka jogi ringi pangim palla ben i hadu kata manginang ditang ki basya ikai tadang ngibu iki ngibu jingkeli ase ko balong gini kisanran se la se maki digi nama kita le haswa jungi kilai iswa maki ya ke kilai ya shwa maki baru belai te mengiru abang ibu jingkeli om dei bo ngim le ngi shubu ke jingkeli re ya ka jingpen ko ngo te ni pen ko ngo bet mo kadan le ka por mo kan chi thu khana ka ne mo bangele ke ne ka ism mo ye shom mangi borok sawut ya dan lang begini ki seki arngot i pendap berkomjuri i jio kita ki ya bangi ya ilek lang ka ne ka ism ngi dan rengot
Kendian mau peserang syabin ong ba fintep ba kini ki first batch jongka ISM hangni ha popotenan. Te dei leng ba jongki ha ba ki la long sha kita ki ba sha hikai menta ba ki no hikai ha kadika Bible school. Kenapa ya kata jinjam ah? Hado mentari pastor isu pen kenapa ya kata? Mak anak di tinggi ni sawa dia nak bala anu bentit ben ni ya jong pastor ni. Bala anu bentit ben nak pakai bangi ong bangi am kadai bedai ben. Ngiru am hak jing so long confident dia. Katangi ong baik kadai baik. Kum no ngi baklai kan dia. Ngi baklan wangi la kham tip ya ketien jong play la kham sorong. So bangala tip pastor mer kandang don jing duna. Tadi kata dia idang ong baik pastor de la baklai. Badai di mangi. Ngi klat pat am bidini no ikai. Mut mai dei kan dei bet buat ke jing duna ka dei hangi badi ong ngi. Yang toh. La rafi dei mapi. Ngan ai fi simas. Re lagi la fim dei pat pinsak hati lot baru khot yake ba fifila. Yake ba fifila la mut pinsak hati lot kene no dei dah. Lai mark si ong. Like mas. Oke, hari hang ta jekli khumnut ben bu syu. Hang tu ngas tu ka jing bakla ka jungi em kadika perspektif ka jungi. Kamde ka tin ka jung blai kadika jo ka Bible ngi puli, pastor puli ka jo ngir puli ka jo hi. Ha ka perspektif lene ka jing hikai pada ka ba hikai ngi pada ka bakla no hang ta te. Ngi shim kat kom ka jing suthu jungi. Deh ta ngi sabut jekli ki bahaswa jungi. War ha ka jing suthu jungi ngi ya nakadaw nga ong kata mo ladangi ya ka ju ka jing bot em kasngi pentecost kan longman kasngi. Dari mana kata, aku tu kupon ngas ngau tu nama badang syutem, dang tep kendia. Dari mana kata ong, Little knowledge. little knowledge is a dangerous thing. Mar bagi tep dang kendia, but bing snow bing lah, tep lut. But ngis dang ban kelijing. Ngi bong bangi bakla ro te. Oh, Andre ngi bakla pat. Bangim pediang ngi jing bakla mah ka jing suthu maka ka kompet jungi ka jing suthu jungi ka kin jing blai. Kadi tang kata ngam bangi bakla tu kapor. Nganum pediang bang ngabakla tu kapor. Mo hari ka kompet jungi ya ka Bible kan. Kadi tang kata apa per. Tera bangi pai ba mo ka se ke jingkli. Ngidan kam ha bandan hapo ka jingikai. Kata di badan kam tamdo. Abangi pet kumbangi lai keren mene berkemla ilam khamat di Sudan. Yang jisul udan ha ka jing syaikai. Habo rong ha ka temple ru udah keli ka jingkli kemut ki hikai. Bat namar bu ki hikai u keli. Laisngi udan ha ka temple. Lambat kitu kino hikai jokan ka ketien ka jong play. Kumbalong Sudan om tang bagi kini kino hikai bi hikai u jisu. Ka bokong santam do kini pa ka jong jisu ki bi hikai. Ya ketien ka jong play. Kata ari ka ibo blay ulabo reti. Kamut kikmi paru dan kam kadi dan kapat ka bakong san ba ban hikai ya ki khoni ka ketien ka jong blay. Ka ketien ka jong blay kala hukum ha Deuteronomy la nong ka banrio. Berkum juru fin de puli proverb ka babuan ha ka krench pang kum kikmi pa ban hikai ya lagi jong ki khon. Kata di ka bakong san tam do. But habangi yo pat bangi one part syaka jing penem. Wifi. Habangi one part syaka ta ka jing penem. Habangi la yo ya kan ka jing penem ngimde ban shus tang makmen tang bala yo jing penem la biang. Ni hab one shushu syakata ban ngam jeliu hakan ka ketien ka jong blai. Bangin sutho ya kan ka ketien ka jong blai. Bangin tip ya ke ba Jesus Christ Ukraine. Terang ni hab dan kam hapo ka jilam ka jong kino hikai. Terang bangin yo ya ka jim penem mo ngakran choi kata personal li marway. Habang ka jim penem ka wan ha ka jim ka jonga. Ngastok dan ka to ka jing terang ka jing sliang hapo jim ka jonga bangan tip ya kan ka ketien ka jong blai. Bangan sutho ik baka ketien ka jong blai kana mar bunsin abang puli men syai ka ketien ka jong blai am ngam sempang ngam tip hiru ya kata wat abang layo ya ka jimpenem ru abang puli am ngam sempang ya kata but abang ngam sempang am kani ke pelong ya nga am bangan wat ya kani ka ketien ka jong blai bangan wat ngan wat ha ka por mo an shi thu lingkot ya kani ha ka por bang ayo ya ka jimpenem ngai kendu ba jing pastor bante bat kendu ba jing pastor molong Bat ngapoi ru aga jing syukri baki ki syukri. Bat abang ngapoi aga jing syukri baki ki syukri ngalingo. Balai bar kadan ke jiro ya ro ya mani ya roi ya syat. Bat andala dep kata kawan sakaktin ke jong play. Bar awapoi sakaktin ke jong play am ngi iba bor kira lo ya kene ke Bible. Baru kira Bible. Ngi tim jura Bible. Pali jeseng mencuat yang jira Bible ngi sile bikom tu ngira diri ra kopi shu tho tip tho ek rei poi ha rei jiskri i bor khot ra Bible tidak mrak marwai te so komik am so le rande so long so bam day lang de tu out of place ko out of place pan ngaro so kini namar kla hikai bat aba hikai dan kam ban pete naga ketien ke jong blai bar hikai ngate ngi shu shong me kom tu shu ngap bai
Maka ketika por barang siok ni kong kurisam kerana pen kong ngobet snap bet. Maka kada kata saya ya jikai ke jongki lima kan ketien ke jong play. Bar kapelong ru yang ambang dah poi biang next time pada ngarak Bible. Ngarak. But hapor pengarak Bible dia ngamtip age pang ke Bible. Ngamtip age pang ke testament ke berim, bar ke testament ke tmai. Ngamtip heu tau don. Ngamtip kata ke jing shisha. But nabar rak Bible tengaru rak Bible lang. But ipostori keren yang play seta. Tinggal play seta dia ngamtip te kadon he kata. Semua ngai nusa yang play kitab Amos. Ngamtip Amos dan testament bertemane testament kabarem ngamtip. Ya kata dia jing syang ngamtip. But ngalip ni ngapai iti para marjan. Ngapai iti para marjan ngapai ndum tu ngapai don kada puat pe ngai iti para marjan apa isa syawai pat. Apa isa syawai pat. Play biang sa syawai. Le nu syu tu Bible te syupat no kum tu. Syupat le ban pat tu sudah. Oh sudah ni. Dia sutu baik tu le sutu baik. Rik kala ngasuto ditang mga ngatip boro kimpet yang ha. Ngasuto bitang mga to poram ngaso bakadan kajilera. Ngatip bakimpet yang ha renga maru ngasuto yo baro kha ikum baki khamat lapil singa marbalik ngasoleran. Mangerakan ni ke Bible ngamtip mangani ke Bible. Ngamtip kadang kata bar kapelong ya am bangan puli ni kong tamdo bangan puli yakini ki index. Ban wat kadang kata hak testament ke berim bar hak testament ke betema bar puli kita. Bar puli ke ketien ke jong play puli ke ketien ke jong play ka bang yo kala bangan syong puli bet ya ke ketien ke jong play bat namar bo puli bat namar basngap kata dang wan ke jing pensyai kata kadang wan ke jing pensyai kata dang sutu ya ke ketien ke jong play bat kata kala ya kemba shisnam bat ya kendu sabat join pastor Richard bat kendu sabat join sodan bat kunjuru i pastor fair ya kendu sabat kini ya mo ngi kendo ikini ru kadi nimbangi mi pastor bante isnai yang to film mo shanungan let lingkong katari ga bangi kendo ikini but ngi kendo i pastor Richard ata kasni la dia shooting pastor Richard yang ya le jing skri bangi mo ngaru laslam ngam jumi sho ni yang tengah syong ya le yebut le lang bat i but kasdang kata nado kata kasni ba ong yang i pastor Richard yang ya ngaru bai ya ini le But di nado kata ski bas dang am but hado menta ngala benong dan babun lala benong mo di tang kita ki por bapang na bistom kamumat ngapep di screen relate na kata kamumat kampajudan ka por kat badang la banyang kampajudan ka por ban pep ya ka di screen balai mga sutho nado tagasngi mo ikendu bat kini ikendu bajang pastor habaki ong ya ngashpun ko ngo ba tagasur ngong ya yelet de hado kata ka por am mga sedang ban ya ringkat lam bajai sodani pastor Richard i pastor fair berkumjuru aga jalam jai pastor benteng ban i pastor mulong kata ari gajinya enti ke jonga but ngasyu aba khat jong pastor am ngasubut bet chupun ko ngo bet ya lejata bible study sta hoi wadah kata ka poro am nampak datip hai keting jong bleng lapuli nampak datip ba reling ba pat kajing long testa but iki ngap iki jing kai ke jongki kata shishu dang wan kajing syempang kata dang wan shishu kajing tip kata dang wan shishu iki jing start dang ni ketien ke jong blai mar babut ya kino hikai jong ka ketien ke jong blai mar basngap ya kata kajing kren ke jongki lima ka ketien ke jong blai kawan dia kawan kata hak jim ke jonga bat kapelong yang bangan puli ke ketien ke jong blai bangan tip shishu yang ketien ke jong blai hado bapelong sun am ban ong ban long kita kisenran jong i pastor bantai markum juru jong i pastor molong bat currently ka we ka poram malaya but lang bat ki mo kini namar kila ya shwa maki shikmat beninga kalau don ka ta ka poram bang yosong ni ko ka kubor bang bakini langot kilit puli no hot na bar nga kamen dan apa susi ang Ban i no. Tak ino ngaru kwalang ni. Rega sutu pa gapat dia level dia. Ado kata ngaru sutu na bar nga kemen bakin let puli. Re kwa nama raya baki dia. Ada nak baki kwalang dia. Kwalang iko tu ong ngaru ngalet puli lang baki dia. Re raya chwa kini semat langut. Bat ki ong baki selit puli. Re angu pat you blay am si sao blay bangi syakri you blay balik ki kamba. But long kata ke ba ong baki let puli ram khamlong shu. But angu namantai pastor bantai pastor molong ki bayo ya kani gaji penpau no blai ba sisa ki ong ba ban ya ki bakilet puli ki ong dang la bahi kai hi mangi kata ri
but marsen yo su kata masuk komen pi sukumen bai bak kene ka jine ka kham dekut pi bai yo shu bania dang le shu dang le shu ngapar khate semua dikini kile puli am tengah la sakut marwai yam ni kila li sabar kila puli sabar tengah la sakut marwai tele ji sikri sabar do pat mar bolsi ti por di sini lawan pastor Richard ngisi dia kendo stengling ti bar ngisi set up yang ada lawan pai the one pai di ji sikri pat ni i bashir on be nga pastor Richard is done but kata dia ngong ngale ji sikri pat no mentah ai ngopar you play namun tak ka jipit pa ko play ka pastor betai pastor bolam la persengen oi kata bagi orang ini kai hi mangi bat superman ba orang hikai li ti tau ni buat bet na din jungki ke baki ki alam ngi shu buat bet ngi shu snap bet ki le chatu ngi ngi shong bet ai fi bobon sen yam ma ngi jule baca pastor betai pastor bolam ti por le jurung yang brio le slok yang brio ngi buat bet terang ngi le bet ngi shong but kat pastor dan semua di selok pastor ni like and tashu shong bet like and tashu shong bet kasi setor jengi su snap jar bet ting am ngitip dia ting sedong am tu ting sedong dia tu ang ngitip dia kwa lang man jubab mere em kana bitak sobong em nomor idai pastor isyong pastor ikram pastor ngi snap bet ya ka jingkan pastor bar kalong ka ji kai bai ngi tu po balai nomor hang tu ngi ke personal counseling kumno ban ai ya kene ka counseling barmet but pastor bante ile ai kata but ni am ni shupet but ni i kata ni i bet ki khamat te mde ba ong ba sha ikai practically bet om de ba ong theory mde ha class re kata re ile practical but ni i kumno i ai personal counseling iki brio ling ba ka ktien ko jong blai puri kata pe dang ta ani ban ong ban lai ka ktien ko jong blai kum ta berkat deki sepat lagi dekat mai ile impact shui ro ke bible shom pulin ta bat ibatai bat kata ke ngi abangi i pastor adu kata isim kia ke ktien ke jong blai ila kata lagi dekat dengan ktien ke jong blai ka pelong ro yang arbong ngadeng kam ban la ya ke ktien ke jong blai ban memorize ke ktien jong blai om tang ban memorize re ban tho ro ke ktien jong blai ke jing berkat bat abang kadang puli am yo ke ktien ke jong blai ngakan mau ngapa mau puli Jeremia bang puli sti Hebrew ke keren ni kata ke keren ba wang an tho ya ke ktien ha ke jim ke berkat ba ka don nyap bat kata ri ke jing keluar ba ublai wang an tho ngapen benar bi kata ke jing keluar wang tho lang po ko don jonga tho lang jim berkat jonga blai bangan tip yang ni ktien ke jong blai bangala ban kam jim da kam dan ka ko ba ram ngala ban ong dinata blai bala puli ya ka ktien ke jong blai takadau ko long ka kupu ke jing ba metsiem ya ka gm ke jongi trau kini ki senran ro am angai abaki asung ke jing kai ke jong jisu ki i ke gm ke bo u ya what ki feel and rei ki yang biang pat but marsen yang biang pat blai ro pencet boy jim chiki but kumno pat ke gospel ko roi lingba jongki trau aingu sha baki dan hak jat ke jong jisu markum juru mo abang ngapet pa ila ka jong ka jing menta mangi songwat ni aingo sha ya bang la dan khiti ka jat ni pastor bante bet pastor molo si sha ngi i kumno kini ki kai ka tien ka jong play maka pelong hiro bangin don dia ka tu ko ju komensia ka ding bangin syakri bet yani ka teng jong try bangin nang penmi sisu ki senran pak nama ki senran ki kai ki senran bangin nang la penmi sisu i ki senran ki badan ya ka ju ka jing terang ka ju komensia banwan ra ka tien ka jong play ban yang lap bat kom juruk ban hikai yang ni ktien ke jong blai ba bubun kenang yo sisu ya katang jing sampang nang ni ktien ke jong blai ban beteng ya ka jing syakri ban beteng ba kanum kut ka jing syakri kanum kut kan yai beteng sisu ba nang ishmar ka jing syam jong pi pakalong kum no sadan hakata ka jing bandan hakata ka jing sya hikai bali don kam bandon kata ka jing sya hikai nglai as ngomon ai pasarang setenat ma bani asoma pasarang ki ba pi ong kawan rak biang kita jingkan mau mencah por bengi sedang wa te tiki por sha stu ba kata kan jing em ba bengi danglong klung ngala menang nak klung ba hari le seluruh sebenarnya mo so sadon pia sedang kanika ISM bagi sedang ning kong do ngi sedang ISM ta hajar khanyo henry shwai ka turu pila Shwai ke tu ngilai boda ngilai but lupai ki pastor tu ko por ngi sedang bagi sedang pura be di ajar khatsan hadi do ajar khatsa orang ngilai sedang hi tamang dang long on off tu ngi padaya yubha re ajar khatsan pe ngilai sedang long janai ngilai pura be te lai but be ki pastor tingkir mau ngilit bi keleng ki bible study mau janmit ngi but ki pastor lit selok yang beliau lit be exo lit
shawi kisnong bon ba ki jaka bengi ngele te pastor te te ko bong pastor ngam ngilong be kam ta sisien bengi dan begi pastor pokali ngi bunya itu kana sisien hi bala dan pat manur to ko por badam ban ya selok lene bandwai ngi bro sangut lai sabjar but mdi bing yo thia ngim sei phone hiru ban le akai ban page phone ikum to la ka jong begi pastor yang selok pangi ngi le akai no ka phone ngi le akai games ngim le ngi page ben ngipit kumno ki slok ngipit kumno ken ba ki doi ngipit kumno be ki be ekso ngipit kumno banjok mensiem namar kilong la kacong te ki bre do babu ahat kum tu hi dan babu nyam rohang tu hi dan bajam dok nur rohang tu hi ba depres ro kum tu hi ma dan kitu ki bre ki bla tang bancu penyap no yal dia ma chat pe ki chat ngila ma te ki yo ngi supet ben ye kitu dah katoi dekat bible ye kitu dekat bible kata kaba pelongi am bah tu kopor yang ngasimbet mau kebi pasang loong mana ngasimbet tu kopor ngalong wow ampat jio I ya no indo kisakri jong blay bantip ya kaktin jong blay kan ni kan ba watlah ka bible kam dan hajan ro te kam pasang mana ida om bet pitang ta anga supet kini ang suang be ong lando kan pai kopor jangan chok no ni te lando kan pai nga Kwa ban long lang mon kwa ban long lang kum ni be bantip ba kaktin ke jong blay te Tekum tahi hakan dia ke school bingi puli mo hapok jeng ki pastas sebelah hikai hinyos nam hi puli berkata hi nga aingu bakini ki pastas ki kam hikai ngi rekod khasiwan khasitu ki kam hikai ngi rekod science ki kam hikai rege ki kai betang kan we ke kod bata kod bible bana kan mau perbingi le exam Exam. khatar kan ta ngi le exam ngicong le exams khatar kan ta but klambam klam ngia tho bet kata ke exams ko jikhat ar kata ban klam tho ke ro debit chapang ke bible bi Bible bet. ba jrong ba kata question paper ka jrong ba kata ka jubah bro are wala kata pastor bengla dap submit kata ro iong baik ngampat hun Kadai mo. Akan mau ka question paper ka jing kali kadai nam ta kan no. She's pa marks. dan marks Kijing siya kadai bandi kumta. Hai. Hei bahan rei hang ni hapo school. She's pa marks ki tho kan no kanta like kanta. Kita like kanta dan thought like ar kanta shten. Ande perkat kata ka school ko ba fi sya hikai pat ang tu ban shop ban tho exam. Dan total marks. Dan timing ru dan kan no kat ba phila ban tho bet. Hadu ban pat hun. Dei ban hun nong tho. Hadu ban pat hun utu ban check ikatuka paper. Pasai ong ba hadu pat hun mangat ba pitho ko ni tho show. kata sya kan ba so mi tho gitu hado sulang ngikat mau bangila bu coklat bu do ko ombai maring pat ya ba mi ba ti kata ka jani bingi ngiat ma ngam dong baki jing jar ki jing kamba ki apostle ki ya kam ta ngam keren kita di part of life dak yuwe pat ada ka jani galintia pat kum bangin long benta kum ni mo kata ka kum no boble uship bingi penwandor bingi lingba kini kinong hikai but mo idan di pasal bantai i pasal baulong but mapiro mo mesros bet kumjuri nana sunita bingi jikot i pim dai song bat ngi ha ka kelas bani kai henry ke jingkran jong pi apor bingi song kem to pi ai kitien jing slok dan ye karu komle ke jong pi mo ka kumdo pi long hakmat jong ki pastor wade ki di kurum jong pi ru re kumdo pi lang ilan ten gitu ki bara mo kumdo pi keren I kumdo pi respect I kum everything ngilan dot ni sipai kum tu silan opleng kalong kum ni ma dapat bagi pet sipai kamlong ta kum ta ting ha bangilan ki ibaro ta ngasu thu kan ba mo ka jing hikai kum de ek tang ka basong kelas o kum le juba menis pangjung jisu ma kum de ek tang basong kelas te ka jing hikai ki tang ba supet ngilan bon ki ha ka jing im ke jong ite de hang ta ba ngai la di simet ngasem me kata mo banlong kum ni ha kan ni karukam layak cibun ba kalenti ke jing sya shoot ke jing sya hikai ke jing sya penbet kum ba keren be art temati like kan riu ba bang tu dan south li ki ba ka bani kom kan yo jing hikai ngin yo ai kata ka jing sneng ngin yo ai ke jing penbet ban yo ai kata ke jing penmlian ma dikini ki south li ma ngi yo te mangi ngi yo ma ya kata ka jing hikai ngi yo ai kata ka jing sneng ngi yo ke jing sya penbet ngi yo training te knang bangin yo kan kata ka jing tre ka ba ba te hangi Baci syangi kita kajing teri bapa. Uni usok bengi mentang kum dia maka kajing kajing. Bagi pastor si syakil atre si tom ya ka bagi kai yang ni teh. Tingi aingu you blay bangiru ngimsim la wat diki we pat kinong hikai roh to kopon. Ai ngidon bitang kini kai tingi yo biki yo maki te ladan baong yang ni teh. Mo akan masak bengi ai jing hikai mo ski tanya kondong ikum tu bengi jing syakri. Naki orang na fisia sobut na khamsatar bani ki pastor.
ang dia ngile akum dah bagi pastor kelai kino hikai jing hilang kum ta deh ngili arsa double Nga kenal mo Jisu ong kay ka ba nga le pile kham kraw. Man ta kum chu hi ka long kay ka ba pisha le. Man ta le kham kraw pala Jisu. Pensulingo dan jakali am piharu ngisim ngi ai jing hikai hadu sau kan ta kam tip tapi ki pastor ki pajle kam ta ma histin na ya da akum do ki pet yo ji ari kru te ki bagi ki ngap hi ki yo hi mar ble ki sutu be ki yo e ka jing hikai te kum bingi ngi yo ngi ai lang mo men si Jisu lo ong dengan ai no ini men sim ko jam ban hikai lo ki ki baro hari halor jogata ruangan ai no ki nok syara ki belongkum ka dot ki jongata te ban yo kum kita ki nong syarai ma kalong ka ba e ba ka perthai ba menta re babun menta te kalong bikum ta yala di so kit ngaju ong ki kentien ma ki ba babun menta ki dai famous for Christ ma mdera make Jesus famous ade famous for Christ ngomot ngala bonong ki di kita ki ba kwa pau nam yala di nam tau Christ mdi ban pau nam yo Christ te ban yo kum kita ki sakri jong beli menta alhamdulillah ba ma te hari ai ngo yo beli pat ma hakari ke jela ke jengi nginang yo kum kini kinong hikai ke bahikai bet tang da kan diktin jong blai hari wala kata orang susun bahai ki sya kano bonja wala ki hikai tang da kan dia la da hikai sedang ka kwat itu okay Le si da hikai da ka we ko le si klap dia. Kelak belang. Dari kata. Ki kham pa dia jingkai ki jeng ki we. Bible Kan kan jingkai jing jong ngap Bible. ka jing purskam te. Ikhna purskam skor jigi kan dai ka jing sisa te. Ke ki kwa ki snap. kisah be kata Stuk haban klik. Ma baro babot di Jisu. 1000 kidan 1000 kidan ki khmla ban klik kido kisan sparo khmla ban klik kido kinyo phoro khmla ban klik kabelingo dan khat aro khmla ban klik dan kilai ro khmla ban klik kata ka basusi teng bod utrai Jisu te hanga shit sngo hablong kum tu barong yong yu Jisu nga sutnat ba na khat ar em tang we bo ong ngadi sran be je bang start ham sai kata kentin Mana mari pastor Richard la ju ong kom ta. Sidong ba? Sidong pastor molong isim prate mi iba seran bi ide. Ngasin ngo ngale special iu ba pastor in ong kata kentin seran bi id. Ngaso yo nes ba. How to por. Hari ngaso thu pada yo nes ong ba ilde mas seran bi id. Hari pleng unir ukalalong utawai pada uba i Jisu pada hasingi pada Jisu pada syaitan pada hak taki sipai te. Kapasusi ba kalau kata teng mengiru pada mereka bang itanat pada Yohanes deh hata pada mo habugut kesengi baru ke ino pada em hari marway hoj upadiang ya kejing bakala ya kejing duna way len way dino ki way pelengkuit ki way mtip syai dan jing tho hari way pada wan silently haba poi Jisu kading phana dan mano usuan syang hata kadon ka condemnation kejing perem kejing im kejing hari usulong syang silent hang tate bang shit ong the wisest man in the room is the one who is silent bo Yohanes sam usyam ke Jisu bhag jobre hado kata ta umdei namar ba kajur pencing sleh umdei seran ba ningkong doro uri long jukru namaru Petrus Jisu udan ke Jisu bhag Petrus rai namaru Petrus kodiu hari pada hak tak si usudan yang silent yang hak pok kecak jadi kena kerjubab ma patrai ngala bakala ukum excuse ne ukum ya saj pani kan niai lade usngu thok ngala bakala yang Jisu syuang hakmi kami jonga ne kami jong me ngala banong mo kadi ke jonga hanup ta singi kadi kami jong me YT no te yang responsibility maru Jisu ukum khon ru pendep kum tau mo tanong suspa ru pendep jong mesim jong dor kum bahe doru da sipara YTP nomor biu tang mau yang silent usiang hata ka chatik national silent hakmi kami jame ani ka bakra ba ta kantin hang tang so thu man pani ka jing e jam kam de da ka badong ba pek ngale kan ni pek ngale kam tam ta spi teng strong silent ju sabjaro Tamandan. sudan nata be present should be present ngim la ban le sibun tau try masuk ngam sngo ngaru am namar bangiru ngale sibun ngitrim ngitibet na mangila le ngila wat ne ka jimpuli ke ite rek hoi la ban ong pinga so si ba bi ong pasarong mentan ngam tip kinsia kom do mo renga mo ngala kwa beli polis sabar ngam ngada terang pasisha ngada don kata kejing kwa kejing angnut ban puli ngasutanat mo kadan hoi ban puli kot ranu pasti bayo itram ngakwa ba ya kejing tip te ngathit ki kot ngapelang ki kot mo bu kot sibun hiya to kapor ngasmat ngasong shi teng mi teng senyang ngapulut tengah sutu tang ledi umla
mendap tang ni kini rong ya try kim la pat ngaro pat ken yaki kum tai te ngasutu mong susi to kapor bangam yo lek puli pinong yang akali ngasusi sisa hare pinong menta na mabri nga khami I ka de ka menta kan ya ke ji kai bangan yo to kapor pe ngara par khat to kapor pe ma de yo ji kai kum ta ngan long ta ngan tip ngan sa kum ni ngan sa kum te ka ji ke ji junga ka long kum ni ka long te renga klem mut der kham par khat pe de baki ke baro ke trilang nam ta ban pan ke eat yo try be te ngasutu bu try ong la pan kre em Makmat semle I ke sekolah semle snow pas semle mi no durio. Kadang junga ko ang kwalit polis sabar. Ila pastor ila pentip ila pen snow ngi la kemen ngabi ba mang di para ila ong sheng le ong ngi le chata trai mo hakapor bi pastor I ong ngi. Bangin ulit pen polis bi sabar ngi la don discussion hai ngi polis ong ngi la sa. Ngi mi thui pastor. Ne lo ngi ngi thor yang pastor plat ngi tai por. Babi kadang gajing terang ya ka bantip. Mo ya ka ban ya snow ya tin jung blay. Hari kamu baka babakla kata kacing hikai. Hari ngasutu yak banwa yak kacing hikai. Kamde ka basniu kamde ka babakla. Hari ngasutu pada ladang alit sikiwe beri kino hikai pada em kibamde pada kita ngina ngalam kino syarai jonga. Ngasutu kacing hikai jonga apa kasai kelas. Kumba piong pi mana pasar. Piong niu samarius pa utip shanu ban. Ma. Utip ban shanu ban. Namar kibabun kino hikai kibabun. Ma kibabun mah kino hikai kibabun ru kita ki ngalaban ong kita ki school ba hi aji kai panga ten ka jong oblai ane ngi haban ngau thu ban tunjuk baharu pat auto kita ki ba ngalai ban sha hikai kita ki hikai ki deine kim deine Ngasih son em haka hikai jungi katanya ban bu cikli ba. La ban hikai ki babun ya nga. Hari hang sai son em nak hikai jungi kan. Kata mabun ba ngaju syam ba pas ne ka school ka jong ka poten ki babun. Mo kidon kiwi ki apas na weiru ki wan shaniru lapas na niru ki chawiru rega jikli hanga hang ta kalong kam dei ka jinglek puli ka jungi ka kentin ka bokong san ba ka banon kam ba bangi haban sim khya kalong I pedang ne em ye ka jing shahi kai ken I banlet puli mo ngalit ngakwa manga ngalit puli ka jipuli ka di banga ngakwa har ka jing shahi kai pede em haban sha haban accept ya kata pada ka jing em junga ba ngahaban sha haban pedang mot ka ke biki ong hapan pedang mete haba ha ka jing sha te haba bai balik boyong hablong ngap jar mut bai kwa long wise be silent tengah kan mau kita kisnem ke jingi kerta mo ka jorni jingi isong silent be kam tahi ha ka jing sha ilam jiki ho teng kadong ka question ka jingim ka kwa babon kami ha ka jingim hato sha ingi lek kumnu hatu kumni sa mal ngim yo I ngi patip ngim shampang kombo ong ka jing tip ditangkat ni nginang sngong ni sakama hari kadai berkata ko pada baka klik pada ka jingi berpastor te mau bat mapir ko mi kong rules mo ba inana kilom kikimi yang iru pada mo pilong ka ngamong pidi ki idol ki jungi andre pada pilong sha kata ka mak inspiration ingi bingila bandro pada na piro mo kamdi tanga male version te ngilong plus hado kata tang yo ya wadi ka female version ruting yo mo kata ka di pastanat ba amdi ta ka jingi kai maka arliang tu sai sa ba kuen yo ka jingi kerku bangi yo ngi amdi ting siliang jong ka pisa re arliang sedan ngi yo kata ka jikir khu bang yo ngatrai kiwei kinduna ban yo ka yo bagi jikai ba ta stu mo plek ka jikai perthai kamlongi e bani jor ba kani ka jikai bang yo pade be live telecast be live telecast be but kata ka ri ka ba pastanat yangiru ka ri kata namar ba mo ngaju ong mdon nu student ba khrau mo ka bible banga nga shab shimet ka jingpuli ka jonga ban wilai shate but uni em ba shakhot usong be ap mo geli sei mei pa hoi mau haban betip makadan responsibility ka jung u dan heki mekik pa hare habau ulai jau khot pada kom shakri jung blai pedong ada bantai ban me enado kata singa satu hano ka singi ka ba mo ba ipastor isimti ngi shisha ngong fi hakato por lei pa bakan jado ngado aja ka saw kari banga kala bumbut aja ka saw di pa iduk ngalingo nga shei ngan let shei ka future jang ngan let menu ban pendap menu ngin bam ngit to ka bam khaw ngin yo hi kumnur somehow mo resh ai ka kam ka jam ngi padan ka karta kala samla ha to ka por ka jingkeli ka bakhra ba ka jingem renga suthu pada ka jingem pada kumbu ong ulaija mukwa ban buat enga mo ngamdan banta ban me ulaisha usung thu ya ta ka sur ka jong blai mo lingba ulaija ushim kata ka masih ushim kata mau kata ka lingkor ka jong kata ka masih baro uat tukri tukra ong tin jublei udah aji kinya nate mur hang tu ban sha si jikai mumut ngasuthu ong tu hab lelut baro ka malade ka dalade ka hali jonga baro
Kalau orang jeng jonga ka mau ka jeng tip ka jonga ka jeng suthu jonga ka jeng trei jeng ta jonga ka relationship jonga hadu hai na ying ong fi pitip ngam ji idur jeng me. Ngai idur jeng me em tang damit bi pliing yanga bat men step bangan ang thia ngai song sur jeng ipa ilami. Tang kom ta be hadu kata ngau kabau ta kapor ngau hadu try banjan bat me hadu kat ni. Habandu wat ka jeng idei para habandu ka jeng idei shikimi shikun ukpal du lupa. Hap sacrifice hadok kata tenteng nga ni kalau ka bae shisha hari ngiklet no baka bible ko apa ununu bedu nam tau Kristus nyu apat anu tau boyo apat undu lut baro pada teh tinggal aingu pada hato kapor mengidu sibun ki ke jinge mo hidu sibun ki sacrifice Hat ko po dapat kat mo adu ki bun. Adu ki bun. Kanu keretang kita bandu dem do tiaru. Aduh, gitu. Kata lite number 1. Di kata lite second bawah tadi. tukri tukra ba hap tukri tukra Kata ban habanai man tukri tukraru kadi ro kas pangata mo pimdan ni issue ba pimdan pai. Kadai. Tapi wan pai rum dan issue pimdan pai But- ta kan ni. kabaling ngo legbut pada pastor am pimle air syura ko chute pada henry snem siteng ngalap henry snem wilai sa am Kerja mo. kerja. Lang tang nang te. Wilai sa henry snem haka jingem jung em shubut tang te parwan ka singi jung pade kaya ka babet ka jung te nakada ka web trasan henry ko ang tupri ling sakti ba kraw bol jung play te ya babet jong nga ngat pen kraw yeme Ngakan ma pastor dan me por ba ma kan ma ban long tang kita nang te ngakan ma ka jing shakri ro pa ba fias dang fi long tang kita ki nong rabek i pastor Fi juli ka jing shakri long me tang ta pan rabek pan rab bible man ai kadesha kata Aduh, bentar ngidang lo. Kata ya. Oh, kadi aduh mentah pada don hi bat pastor patte ade ai ngopi utrai mentah mo mentah fi fila syam yala dia kani ka jinga lenti ba fi fila syam kum kita ki ba sya hikai bat mentah re utrai ula shishal akan tioi pi ha kata ka jinglong no hikai jinglong nong sharai but kam ni bakut no patang hapi mentah pat na pi ngi yo i lami saki wei pat ki sanrat mentah la dei so pi rupat ke ban hikai hang ni ke ke bangi ko ban ngau thu ngilas dang na ga jingkeli mo ho tu uji su la let school ne am ban ngas ngau ta accomplish boni pi ba ai ga jingkeli hadi ngis ngau thu ru ha ga por bangi dan kam rupat ga shlem ha e bangi yo kata ka jing hikai namar ban san shu ha kata ka jing shakri ha ka tin ga jong oblay but hang ngis ngau thu badan kam bandan kita ki ban hikai ru ki ba dei biang ki jongi bangin yo shishay ki Hau tu kani ka don rupat ngin pai biang pak syaktin ka jong boleh kani ka por ko mai pasori chala pan kan ma ka dis pong ilai jamo baki ro kata semen barem pangil ban pai mata hau tu kata semen ka barem ka don em ka jing batai le ne ban kedau le ne mention syapang kita ki kishlem hei baki don ki ba aj hikai bat ki ba wan ban sha hikai hok tin juble ka batai ka hikai ngi kon batai pi ulai sha don ka jing sha hikai rusnem ka jing hikai hemri hikai ban puli pada udan ka jing hikai ba shubut kemabut mengiru ngio kata ka jo privilege ngio mengi ya kata bu ubut mu rusnem ubut ta ka jing shikri hai kata ka rusnem ka jung upada ka jing but ka jung upada u blay multiply pada kata shiduk sanpo non repos nem pada hok ndar jing thok kan usnem ulai sha shikri ka poi hadu sanpo hadu on repos nem pada ya ka jing shikri ka jung hai usu thu no ilai sha pada mar mu pada babun ka babut ya u ilai ja hai ka sngi pada basha mu let no ilai ja on klik no pada ti ki babun ki ba ino usu tes ulai ja ki baro ki ino but di tong Elisha merwei ubane bot boy i basaki pada ya ka jing syarong jong Elijah mereka bahap ta ka mantel ka jing pen slek pada em kata ka janku pada uyok man shimu te mada kata pada uyok banyat banganget bo Elisha usu thu ba merwei em ulak balik tang syajar bo usu thu dan ku manga RM ngilak balik arajar ulak ban sei ti pun hoj u persyang ban sei lung baung gehazi hoj hare ka donut baman ka jung ngala banong mo ka jing trot hau brio jung kawan kata ka jing lalot hu pada mo ka feel ngala banong hare u i kata ro ka bostrat pelong pada haling ba u Elisha pada ngisem ya kata ka school of prophet ka ba mo ka school jagi nang thu lupa ka ba u Elisha pada upun kre upun tibet maru su thu ba morwai em ka jiskri ka ka pe ba umla ula e ka bantre ula e ka bantre hare morwai em ngilong limited hakado mo limited hakado ha to por le mesim ko don umpat don mo udan hari umpat tre borba ka menteri menta hawai pui bre busyong hawai pu te mo kada ka school kala ka bakong san hado kata ta bangi ingi syam haka
kitab seim mo I pastor rang mo ilaban pulih ne kapor tu kedekot Shabi ipasorang in pulir kan ni mo kat ba fifi dang keren nga kan mau kan ni kama fifi mo da marwai imla da wan ar la ban le kham kraw nga sngo thu ha ka jing shakri ru ngilai I kata ka jingdan mo ki pastor ki jongi ha ka ba mening kong ki ru ki long marwai mai pastor bantai don ka jing shakri jong I pastor molong don ka jing shakri ka jong I long marwai handai de ka jing yalam ka jong utrai ban wan mane kan du ki ni ki ar ban long pat ka wei menta hei baki ki long ning kong tang marwai ki la ban le tang ka tu ka ba pi ong pi mo long limited no handai ha ba wan ban long ar pat pe kumno menta na uwei penman ar banna ar penman sao oi pastor fe dan mentang handai pastor fe ri de ibenta jong kini ba kumno ini kini ar pat I pastor bante pastor molong I wan bat menta pen roi pat shaka sao but na sao ngitip menta ki la dang roi shishu but God of multiplication ni sekri yes gadang roi mo snow pa pastor la pi pen snow shangi ya kan ni ka ktien nak RCM kalau nong besar dekat balai puprak tin jumlah kom ni ti Elisha ulawan poipat sa Gilgal baladon kanem sniu hakari barki khon kino itulupa kidang ye shong hakmat jongu ulo ongte hala ushakri tiu khiu he bat shet serwajur yaki khon kino itulupa but kumala benrap di pastor Richard mo ni ni kata school of prophet ni kata school jong kita kino itulupa hangni ba uni ushakri jong blay bekerteng Elisha wan man poi hagalgal but hakapor bu poi karan kata kanam snio hakata gari berkatien ka jong blay ka barki khon kinong itulupa kinang shong hakmat jong u ki khon kinong itulupa kebon hangne ngi yani gabani bani kong tamdo ka baong ke school of prophet ne kata school jong kinong itulupa ba uni unong itulupa Elisha ubayo yakane ka barandi ka jong Elijah uhikai pat sai kini ki pat kinong itulupa baling ba jo kini itu lupa kinang roi bikinang la ban yeng nakabenta ka jing shisha nakakatien ka jong play but ni sha kata kumbalaya benrap menemo shisha kani ka jing shisha ba marwai onum la bentre kan no ya pila bentre dai haba labun pat ka jing tre kadang yar but ni sha kata but asna kindiat chongin poi serta ngasna bi pastor Richard ne ipen kan mau pangga jingkot ka jing Elisha but about bleu khot Elisha ling ba Elijah ke ba Elisha uleam uda ot tu kras dan ya kita kilingkor pat ya kita kimasi ka ba peni ba wang dalele ram nganuman phashu syakani ka benta kata ri ka jing shisha mo but ni shisha kata wat la yen ba bleu la rong no ya Elisha sakot marwai Henry uyai ne ukhamli phai biang sala ying jong kimi pa ukhamli phai biang ma bale hakatu ko sngi bo khat Elijah ula pendekut senan hangto ya kata ka jing ka berim ka jong but menta habo Elijah ru la rong no yu uyeng ben hakata ka lenti ka jong blai but ling ba ju upan ngi babun kimi kini itulupa but habangi phai pat chini khtien ka jong blai ma kan ma ki senran na kan ma ki senran abang perkhat yu Elijah Ujisu kau di kisenran kidang tong doka. Kata kan long agapor ba ujisu la syak sana pernah. Mo kisenran kile yu kili pai yang sebelum tong doka. Dan dari sisa akan mau Elisha sisa. But setelah kei ba pastor Richard Ibn Rab kata, but ngai kan mau pada kisenran ba kila dono ya ujisu. Kidang mut lakut ang ni dia. Kili pai biang. Saya kata kam kebaki kinang mensyua. Kamot ki kampat kendo te kata la kila long dangi Isha kata ka jim ka jongki kumaki im ka jong Elisha ngai hato singi bakhot Jisu hang to ka singi kila pendekut la pen ot krit kura ya kata ka liang ka jing tre ka jongki hendrai pat kili pai biang hot kalau long ka jing ku ya ki ngai kalau ka jing sneng balik kili pai biang mo ba Jisu unyok ban pen pau biang ya kata ka jing im ka jong ha ka jim ka jongki bakin Isha bakidan kam hoi kila feel rei butrai unwan ra biang ya kata ka jing ketiu bon peniang biang ki nam tanga gospel ka jok trai tra ka jim ka jongi kan ma moi kata sisa ka David ka benta ka jongi sisian bagila shakri ublai ka bomot hapkin do bet kata ni sisa hapkin do bet bar kumbalai kramenesha lakin do sibun ki bakindo ngimnum la ban ngimnum batai hero balai namar batai soong baso sorong ngimnum kwa ero kata baka jing sorong kan man reng isu to be kan ko bang lakin do sibun bani Isha kan duksana ka khtien ka jong blai ling ba kini shakri ki jong blai bar takda bangi pet ya ni ka khtien ka jong blai ni Isha ba
don kambek yakino ilam kabamot don kambek yakino hikai makino hikai ki pen mi yakino hikai katari ka bu Jesus kan uji suang usenran unum la ban long palat yo no hikai unlong be kum uno hikai lamni usyakri unlang palat yo kenrat unlong be kum kenrat kabot kino hikai ki pen mi be yakino hikai kum jui kata usenran upen mi be ya usenran tara Elijah upen mi ya Elisha upen mi yakini ki wepat kum juro bangi pe nadu ka kapor ka jong Moses upen mi no Moses upen mi ya Joshua ha testament ka berem mabuan kata bangi laban pe nya ka tin ka jong blai bat bangi pe pat ka testament ka batmai ni kumno ujisu upen mi yakini khat arwot kumbal ong pastor chamne umtai tang kini khat arwot kidan ki nyopot kidan ki sans pangot ki babon ki babot Jesus Christ ha ka po Jesus Christ uya ha ka ni khando bat ni pat ka bakhado kini khat wingot pat bu ai kini hukum bong tu lek banyalap yang dengan gospel sak pertai bot ko wei wang lor kat berfi hadu ko bawai no sak pertai bat kini ki khat wingot ki pen ko ngu ya kata bat ling ba kini ki khat wingot lah ya janot kiwan sak jingkala ka bomat ling ba lai hajar san hajar biang kiwan sak jingkala ka bomat balai nomar ka jingpen ko ngu gujung kini ki khat wingot ma kini ki khat wingot kini ki belasai kai bat ling ba kini ki khat wingot koroi bat ado bangina ile ya kanika testament ka thmali bor koi ni pulis na ki kam jing apostle ngai isodin khambatai khambania ni pulis ki kam jing apostle ni pulis sitis ki nong galatia ni I kumno bakini ki shakri ki jong ublei u petros ni I kumno bo upol ki pin mi ya ki weipat balai banra ya kania ke gospel shaki wei banra ling ba jung kiru ke smut ngala badong kan sopai wei kapor mo jing long rong ba jing long teman haga to ko pole ke jing syap penyap kawan terau kisai ya kini kisenran bakin long kita ki basa priang ya kan gospel terau bang puli ke khtian ke jong beli ke snal man ka por am bakini kisai kisenran am kam ong bakili pen pulis ta kam ong kini kisenran am kemon kidan me kejat jong kini ki syakri ki jong beli kum baki khat arngot kila dan kejat ke jong jisu ngi iru ki wei pat ki senran kan thai kum ka Mary ka Martha ngi iru kini kidan ba kejat ke jong Jisu bat ngi iru kini ki wei pat ki senran te jong Silas jong Timothy ngi kini gilabat ong jong Titus kini ki wei pat kita ki senran ki le Markus kini ki wei pat ki senran ki budan kejat pat jong kini ki apostol katari ke jing sha balai menang laban penyiar sisu ya ke gospel ke jong tla ngai sadari dan hane ka bentamo ho shoi sadon rumai puli kuma pi ong pi pesorang namar ba mut ban but nadin ba uji su hining kong do ha ba khadi ge sanran ong tuwan bat tu but nadin kum ju ru ngai kade balai kan kata namar ba pasoru ya phiru la ong katahi free choice bet yo tu Adam haru ingi mentaro ban but Jisu free choice bet haga tasman ka thamai ka ong kumno sadan bon ba po testament thamai le ni snotna bane kren mas bagata ngai phiru pi hane pa pi ma jing terku vi ko aban ngap shishu da pikwa ban yo ke jing hikai ngap da pikwa ban yo jing hikai bat kan ba on beri un jot klam ke jing hikai bat kata ke jing sisa ke jing em bagi sembun ba ki luksa po ka bible kita ki beri ki bam ngap ke jing hikai kiyo yo Jisu kiyo ka kamba kiyo bon ba ki hare ki skap ki jing hikai ki jot no te jing hikai ka long ki bodan kamba bo Jisu bo sir bo ai ki parsi ki jing hikai sudah mau bodo Jisu do ong rote ha ba lawan ban rong do tau kasim ke bekren tau syaitan do Jisu orang do namar ke jing bom sung thu Jisu la ai te kata ba ong namar do ke jing bom sung thu te namar sung thu tadi namar kata uan syaitan rong te beli bim yo Jisu namar beli bam piang ki jing hikai lo beri ba yo ke jing hikai yo be ke jing sung thu te gisam ha po ka kam apostol do bon ba ki lok sama i baki apostol do ile ya kata ke balong bakam iduna ba baki brio menta ki ba syakri belai kin le kata mah tuna ba ha perthai menta hari katu kan ngi nak yang syakri ngi follow be nek tin jong blai kan ka model bangla ai manak tin jong blai tingi follow be gamtai tingi biki apostol ki le kumni mo ngi ne pulia ne ka pona kam apostol no ka bakhatsan kadan kini ka por baka jingya keluar hapo ka balang ba dia baki lawan dia lumlang sport Jerusalem ki po ki rang ba baro jong ka jing syakri ha ka tu ko por lam biki apostol te hang ta baki la pen bet ha bai de phang kata ka jing bam ka bai de bad dia ka ba ma ki gentle baki mdi ban bam ma kita ki yu baki la tho kita ka siti hari ka por ba phara gini ki arngot ki brio ma ngan pulia ni ka por kam apostol khatsan khat balai phokong kumta kita andal apalat no yaki kilai pois Antioch
ti anda kila ya lum lang yo pat lang kila ai no ta ka siti mo te menu kita ki arngot kita ki di Judas bat Silas mo tin jong blai ka batai hang ta bala pha na kini ki arngot utau Judas bat Silas kata tho khat bar phenyo kong namar kata ngila ya pha no Judas bat Silas tin Judas Silas di mano kini gidi bayo jing hikai na kini ki apostol de mo ti kini klira ai ta ka siti mata ngabu kini ki jingkli sumbat kini ki arngot ki siklai de Kiam ki apostol ban ngi Ramadan ra, benar-benar Ramadan kini gelas ni hangi. Ingin lihat siklai dah. Ya kini kisu tu bakim dia bikin bodi boleh. Tadi mar kata ya ke bikin kisu tu ki ikhtiar ke bala bensyat. Ma ki pet kini ki apostol beli ki ikhtiar bala thung da ublai. Ki buram dia kata ka rai bikin lasim ki. Bakira ba dia kata hai ki let ki ai kata ka jinghi kai pat. Siya kata ka balang bakilap ha laki apostol teh. Banlong hok bet. Banlong hok bet. Rabitik kata ka jingke. Bat ki kam yura kam perkelumar kita. Dunam pentang. Ki kam ni. Kang ni sutra bak tin jemle ko ong ba ad khot le foi ko ong bat haba kila ya puli ya ka kila ya sokumen. Namar kata ka jing pengen. Namar balai kini kili rabat ka badai teh. Badai tek. Tek. Kata kan ka bu ka jing kili teh. Kino hikai ka bakum na pidan teh. Atau piyo kita kino hikai ki ba ai pi kata ka jing hikai. Ki balet udah let teh. Kini ki anu ki dalet ki ban ai ki jing hikai. Ngi dak leng jing sikri gilet keleng ban ai ki jing hikai teh. Tigi kalong important bah po ka Bible ban let ban ai jing hikai. Tang hang tu harum khendiat ru ka tin jong blai ko ong kum ni. Handri kala ibet yo Silas bandangsa asu hang ta. Upol te bot rabas kila syong ha Antiok ki dai ya hikai. Ba ki dai la ba tin blai bat sibun kiwi ro. Pe ne ki dai syong ba hikai. Kam kot tang kata teh. Bat kam shorum su ko ong ne har khot sau puai ko ong bat ula let ling ba ki Syria ba Kilikia udah pen scam kita ka balang namar ka jikai kan pen scam. Kelam ka jing hikayam ka balang ka nam scam te balai ka senjor ka jing sekri blai kat ni am namar balai dan jing hikai. Duna ba balong ni hikai kitin jom blai bon tang ngong balan start sudah. Beki kam le de beki ding nong hikai te handai kilong ni am balong pot ni u Judas pat Silas te. Long nam balong kini ki arwat ki bara betik ya ta ka kitin. Kabla itu bala ai te ki kam pen kala. Tinang taruh khendiat mo ngin cham ro ha kam apostol ni kala no ka bakat khendai. Ko ong kumdiktin ke jong blai ka khat ka ba prater ter ngi i ba upol ru ma ulet ha kata ka wei ka skul jong ta o turanas ma ubede ken kata ka bala hikai ya kata ka jing hikai jong kiju ka skul jong kiju bar hang tao ka tin jong blai ko ong nit khat ba prater ter ti ulalet rung sepo kata sinagog bol akran slur jen lai benai udah pen i bo do pen ko ngu sepang ki ru jong ki himau blai hari men ba dan ki bala pen ialah dia bat kim nget kita keren seniu ya kata kalenti hakmat upat ba ula kendriak nok naki bat ula pen kerpang yaki senran halakasni udah pen i ya ka skul ternas tapi ini pen kerpang teh senran ki kata jing hikai bat upol ule ha kata am hadu ars nempat hikai yang ta syong hadu ars nemo tak bagi padio jing kai ngandom mi hadu rile jing kai semi teh ta usah seneng itu mati kan di kantin uang ka ningkong tu mati lanong basau ha ka dekat ka ba khat lai kong kum ni tat andang awan to men minat hak bapulie te hak ba kentu hak ba hikai ma wang wai pol gini lai teli gi yo temati wang tat andang awan ma me minat hak bapulie te nang ta de hak ba kentu ba hak ba hikai ta puliru hikai ro Ngim nak ban hikai klan da puli syama namar ka sedang hang ni ban minat hakaban puli. Te wat long wat ku aban shu hikai klam da puli namar ke bon shi sha hagi ni singi syam. Ki kwa ban long hikai hande la de ba klam puli. Kam puli Te kalong kabele no ba itu ki ba yo ka hikai pat kim yo lut kai namar utu no hikai du tep lut. Yo long the way Judas ndi tu Judas. Kalau ko ba ong mene di sedan kan bagi ko aban no famous for Christ. Kata ada. Klan do pulepan. Ke ibu khtin jong blai. Tadi risha. Kublai shibun sarang kublai shibun sadan pastor Richard kublai shibun ni ka jeno ka jong piro ka ni ka por ngas ngau tu ha ka ni ka por ngis ngau yo ma jing kerku ba ba yo ban yong ban snap so kwa ban beteng shu kata ka jing kran hanai hoi namar ka por kam sha ngi te kin yo ban kot no ha ka ni ka por ha ka ni ka jing kran hanai ka ni kam shim la long tang ka jing kran ban shu ai kata ka jing shem ka jong ki ha kmat ka jong pi la ni ban shu pen ngau ba kata ka skor hanai kan mau ba ka ni
heng ra yo ban puli na ka ktien ka jong blai mo ban pen I ba kanu kalong badon kam shishana ka ban ta jongi ban dan hakata ka shlem jong ka jingsha hikai bat kham ta me ban tip manu ba hikai ngi bat ki hikai ke ai ban tip hai kata how to ki hikai nam tek na ka ktien ka jong blai na mar ko mai pa soila ong ru mane bat kawan ra nam ka jing sei so habangi yo kata ka hikai ko mola da don ka jing roi don ka jing sei so hang ta ngi sngo thu ba pleng ka dei shisha kat kum ka ktien ka jong blai ngi utrai ra ker khui pi ru pini wat shisha kita ki no hikai ki ba dei biang ha ka gm ka jong pi ban long kita ki no hikai jong ka ktien ka jong blai ki ba hikai pi tek ka ba dei kat kum ka ktien ka jong blai tran ker khui pi ngi ka do biang shibet ha ka por kat wei ba je ha mau lai nong kwar ha ka jing shakri wan ma jing ker khu snok ti lam ka ban shakri lang ye utrai bat ngi lam kum juru jan mien shibet por san ba je ngin dan ha nong thmai nong kriam haga healing service wan ban long ka daw jong ka jing ker khuru kumju shaki wei haba pia don lang mane snok telam haga jing shakri haga jing roi ka jing ro ka jing mane haga ktien ka jong blai bat ngi ngai utrai nai ker khui pi dang ip ka mat ka ko be kharu kumju bat pan kloi pan khrei la de ban wan shakne ka jing shakri haga ri ka por nga it pat shai pasarang ka ban duai ban ker khui ngi wei pi wei bat hadien ka jing duai ngi don ka jing pan bana lang bai pasar richard nga it shi pasarang ne ka por ngai ka ni ka singi la yo ma chi bun ka jing ker khu ning ba ka ni ktien ka jong blai bat sisa la ka don ka jipin kendo ka jim ka jong fi be fi ko ban tip shu yang ktien ka jong blai duai shu trai pan bo trai no ai fi ki no hikai ki bedei ka kum ka don ka jong ban hikai phi ban ban lam phi ha kan ka ktien ka jong blai ba ma phiru pinang dap sha ka jislur bala ban sakhi bala ban yalap bala ban plaru yang ni ktien ka jong blai ngai ka ni ka singi ini duai ban ngi try unang kta inga ban ngi wei piwe da na pading jafi ba pang ki bistom ngi try ule ki kamba ktien ko jong blai ka kular bon pha ktien ngi un pha ktien bon pen kia yang ban ngi wei piwe ban ka ni ka po ki la duai ka ni po pa ji ba beneng ni wan khama ka jom ne po ting Jesus no panim ji ngai ngoi me ko try Jesus ha ni ka po ngi dap da mesim jo Jesus ngu sha ko try ngi yo sngo ko try ka ktien ka jom ko try Jesus ka ktien ko try ka bon ra ya ka ta ga jing shai ko try ka ktien ko try ka bon ra ko try ka ta ga jing start ya ka jing tep ya ka ta ga jing phang ha ka jim ka jing wei pi wei ko try ba ga ni ka ktien ka jom ko try jisu ka balong sha ka ta ka sharak ka ktien ka jom ko try ka balong sha ka try ka ta ka white lam ha ka jim ka jonga ba jing wei pi wei ko try ba dan ha ni ka jaka ko try ba kum juro ki ba pet ko try ngai ka try ka ni ka ktien ko try jisu ka ni lam ba ingi ko try jisu ha ka ni ka linti ka jom ko try jisu ba mani ma me ko try blai ko try jisu nang bat scam ya ka jim ka jongi ko try jisu ba ngai ko try ka ni ka por ko try ka don ko try jisu ki bri ba pet ko try shisha ko try jisu ki thrang ban tep ya ka ni ka ktien ka jom ko try jisu ha ba bon sien ko try ka lat ko try kim don ko try ngai ko try jisu ha ba ki pan khmat ka jom ko try ha ba ki kat pa ngai ko try jisu midi ma me ko try blai ko try man kta ya ka don ko jong ki ko try jisu ba ka ngai sha ko try ba ki kwa ban tep ya ka ni ka ktien ka jom ko try ngai ko try me ai ki ta ki no hikai ko try ki ba dei ka kum ka don ko jom ko try mari kai ki ko try ban besai ki ko try ya ni ka ktien ka jom ko try jisu ba makiru ko try ki jisu ki la ban san ko try ba ki dang la ban long rang ba ko try jisu ha ka jim ka jong ki ko try jisu ka ngai sha ko try ka ni ka sni ko try jisu ko long ka jing ko khu ko try yingi wei pi ko try ba na ka ni ka chaka ko try ba ki ba pet ko try kum joro ko try jisu ni ko po ko try jisu ni duai ko try jisu ma ni ka khu ko try yingi ki pat lang ki jom ko try jisu ngai ko try ma ka khui ko try da ka jing ko khu ba ba tam do ko try ha ka jim ka jong ki ko try jisu ko ma la ko lar ko try ha bangi shakri ka kerteng ka jom ko try ma ko try men ka khui ko men ka khui ko pu me wen ka jing pang na pleng jangi na pen banai ka ta ktien jo ka jing ko lar ko try ha ka ta ka jim ka jong ki ko try jisu bar ga ngai sha ko try jisu ba ki thrang ki sliang mi ko try jisu ki nang long sha ko try kum tau ding ba thung haro ki wa ko try he be ta ki thiet ki jong ki ko try ki por ko try shat ki wa ko try jisu ba ga ngai sha ko try ta ki sla ki jong ki ko try jisu ki nang long try ki ta ki sla ki bajer ngam ko try ki nang si so ko try what aka por jong jing ter khong what aka por jong jing shit ko try jisu ki nang roi ko try ki ba ki nang man pha ko try jisu ni pen banai ka jing ko khu ko try ha ta ka jim ka jong ki ko try jisu ba men sim ko u jong mi ko try jisu ba mem la shon sharp ha ka jim ka jong i wei pi wei ko try u ni men sim ko try jisu u nei lam ni ko try ha ka ta ka jing shisha ko try u ni men sim ko try no pendap i ko try da ka ta ka bol ko try ba du so jong men sim ko try ha ka jim ka jong i wei pi wei ko try jisu ba ka jing suk ka jong mi ko try ha lo ka jim ka jong i ko try ki tai ba pene ka jing mat ame ko try me bat i ko try da ka ta ka jing suk ba khra ko try kin dap da
ka jing suk ka bakra wat apreng ko try jisu ke eryong ko try wat apreng ko try jisu try jong ka jing terkong ko try wat ka por jong nam sni ko try ba ka kmat ka jong ki khmi tang shmi ko try ngange ko try ka jing suk ka bakra ko jong ko try ka long hlo ka gm ka jong ki ko try ba kum juro ko try ki ba pet ka ni ka program ka ni ka sni ko try ki ya ni ba ka jing pang ka jistom ko try jisu try ka ktien ka jong ko try ka la khula ko try jisu ba mani ma me ko try blay ko try jisu ba ket no ko try kita ka jing pang ba kita ka jing kro ki jong ko try ka no ka jing pang ka no ka jing kro ko ba na ka jim ka jong ki ka num la ba le dan bo ko try na ma de ma me ko try blay ko try jisu ba da balut ko try jisu ya ka ta ko try ma ong ko try bang ka ang shme me pen khia ngi ko try jisu nganget ko try jisu ka ni ka sngi ko try jisu ha ba ki bukti ko try ka ta ka ti ka jong ki ka ta ka jaka ka pang ka jong ki nganget me ka ta ki nganget pen khia ki ko try jisu ma ka ni ka jing ko la ko jong me le ma ka jis nam ko jong me nganget ki long khia no ko try jisu ki long khia ko try ha ka ni ka sngi om tang ha ka do ko try ha ka men sim ka jong ki ro ko try ka long khia ko try ha ka kerteng ka jong Jesus Christ no pa nim jingi amen amen ta dono bakmen bat ka basungu pada utra Yesu ni ka po menta ho ka jinget ka wana bi sngo iktin ka jong belai kata ka jing sha iktin ka jong trai Henry ngi aingu pada ka juk teknologi menta pada mo ma ka sap ka talent ka bobli wa ai pada ngi iperon kam ta ka hima ka borong jong trai ya ban kring ka ban job ki mesin ki ba kodor si ka hima ka jong belai karon ka film ram pada ka ba ipasa bantai pada la yo ban shna ban penmi bat ngiyo ban premier pada kata ban peni pada shapi mo ya ka e ka bau try ula le nganget bang ya wer so bhai pp1 ban ya snok ti lang ken ban ya mdita ban shu ai men sim hare khamtam ba ngin yo ban shampang ya ka e ka bau try mo ula le ka jem ka jingi nga juong ho ngila long kristan ngila pedang tin ka jong ble yu Jesus Christ ka jingem hare hapan kan mau teng teng pada ka e bau try ula le ingi ka bau pan kan mau ka balang Efesas mo ta karam ka bau Jesu oleh pseu dep ingi ta ka ram kerteng kata ka film bangin peni hare hapo susutham auditorium ken nadu ka pratrik hadu ka khatwai trik jong new banai Julai ken South Kishu kin don be phila ban book ik tickets ki jong phi te one is nokti I mean same anta ki hima ka jong try banginget bangina ban job shipon ki min same ki bakodor ken tu try ka jong suk unai ker khu ye phi pakai hima ka jong blai ru nginget nang I kalama gospel ken nang ra ken kam sejrong ken bengi long ki be tre be snok ti lang ken ko ong tin jong blai ken mo ngaju ong ti ka mon kam la ban tre siliang don kam kti ka diang ru ya ka ban sawa ban thap ti ban ajero tingi don kam ke jero is snok ti jong phi ngi lai tre persang da ka bor ba jingi ngila persang I don kam sa ka jing snok ti lang jong phi pade ke ban yo ban sawa ban ai ta ka burom ka bri yang show try jisu ken try jing suk un kur khui phi ken hagan ka po ta bengi syambyang hakoi per ka episode amen.